khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit, ha Nongthymmai, Old Beat House, Shillong. U Symbud Myntri Rangbah jong ka jylla, u Bah Prestone Tynsong, u la ong ban ïeit ïa ka jaitbynriew da kaba shu shoh dkhar ka long ka bym ïahap. Namar ba wat ma u ruh u la dep ban ïaid lyngba ha u snem 1979 da kaba shoh bun ngut ki bar jylla. U Bah Prestone u la kren ïa kine ki kyntien ha ka jingrakhe jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement Central Body ïa ka jingïaid lynti kaba 12 snem tam kum ka kynhun seng bhalang kaba la long ha ka 27 tarik u Nailaber 2021 ha Ri Kanan Resort kaba don ha Ri Bhoi District. Ha kane ka sngi u Bah Prestone uba long ruh kum u kongsan u la pyllait paidbah ruh ïa ka kot sah kynmaw bad ïa ka website jong ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement. Katba u MLA jong ka South Shillong Constituency, u Bah Sanbor Shullai, uba long kum u symbud kongsan, u la pyllait paidbah ïa ka jingrwai jong ka seng ha kaba la sakhi lang ruh da u Chairman jong ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Pynïaid Sing Syiem, kynthup ruh ïa u President jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement, u Bah Lamphrang Kharbani, ki nongïalam na ki seng bhalang bapher bapher bad kiwei kiwei de kiba shah khot sngewbha. Ngi kum ki khun dap shynrang ka ri, da ka jingtip briew tip Blei, naduh mynta ka sngi ngi la smai ban long ki nongkitkam jong ka HNM na ka bynta ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kumta ngi long ki paidbah kiba skhem ban ïada ïa ka riti ka dustur, ïa u pud u sam bad ïa ka jinglong ba kyrpang jong ka jaitbynriew. Te nga kynmaw lai san tylli ki snem shuwa ba nga nang samla, ma mynta te nga la tymmen. Lai san tylli ki samla mynshuwa, lai san tylli ki snem. Kumjuh hi. Te ngi shu don kata ka motto ba ngi ong mo. Kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskum, ba ka jaitbynriew kaba sngap jar, ka jaitbynriew kaba sngap man man, ka jaitbynriew kaba ym ïakhih, ka dei ka jaitbynriew kaba ïap. Te ngi sngewkmen ba bun ki seng bhalang mynta ki la mih. Ba bun ki seng bhalang ha baroh shi tylli ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi bad ka Ri Lum Garo ruh, ba bun ki seng bhalang. Te ka nang bun ka nang bha. Nga sngewsarong. Lehse kiwei kiwei ki MLA ki lah ban long na ki shnong Khasi mo. Na Garo Hills ki lah ban long na ki jaka kiba long na ki Garo. Jaiñtia Hills ki long na ki Jaiñtia. Khasi Hills ki long na ki Khasi. Khamtam na ka shnong Ri Bhoi. Nga sngewsarong ban ïa nga kpat jong phi mynta ba nga long MLA jong phi. U MLA jong phi uba nga jop na ka constituency kaba don 80 ki genuine non-tribal, 20 ki tribal. Ka mut ka dei ka general seat kaba ki myndei jong ngi ruh ki lah ban ïaleh, ki lah ban ïaleh vote. Ba phin jop na ka constituency, it's very tough, my friend. 80 ki bym dei jong ngi, tang 20 ki jong ngi. Nga sngewsarong. Lada ym dei ma nga bad ki nongkyrshan kiba stad ka jong nga, paralok, samla, kynthei bad shynrang, phin ym ïoh MLA shuh uba dei u para doh para snam napoh 19 South Shillong constituency. Kawei kaba nga shu kwah ban kyntu kynpham ka long tang kane. Phi ong ïa ngi ki politician, ne phi ong ïa ki nongïalam jong ki seng bhalang bapher bapher, Ngi don tang kawei ka agenda. Bad kata ka agenda ka long ba ngi ïeit hir hir ïa ka ri la jong bad ïa ka jylla la jong. Lada phi kynmaw bha ïa phaidien sha u snem 64, 65, ki leaders ki jong ngi hangne hapoh North East ki ïa pyrta sla, no hill state, no rest. Bad ha u 72 ngi ïoh shisha ïa ka state ba pura la ka jong. Bad kane ngan ïathuh ïa phi, ka dei ka sienjam kaba nyngkong ba ngi sngewthuh ba ma ngi ngi synshar da lade ïa lade. Bad ngi dei ruh ban im na ka bynta ka pateng kaban wan. Nga tharai kata ka dei ka khubor kaba nga sngew ban ong, nga kren nyngkong ïa lade bad nga kren lang ïa phi baroh, naduh ki nongïalam jong ki seng bhalang. Ngan pynkynmaw biang iwei i ktien, nga ruh ka por ba dang leit skul, nga leit skul ha Mawkhar Christian. U 79 dei u snem uba shyrkhei tam. Bad ngi ong ka revolution. U 79. Ngan ïathuh ïa phi, nga masi nga phla kane ka por. La bun ngut nga shoh dkhar. Dei na kata ka daw nga pynkynmaw mynta pleng. Ïeit jaitbynriew ban ong shoh dkhar ka bym lah long. Kam long. Map lem, wat sngew ei ïa nga. Nga kren na kaba shai namar nga la ïaid lyngba. Don bok ba U Blei u dang buh ïa nga kumne, nga jan ïap nga pynlong shuja shi jilur. Ki kita kita ki history ngi ruh ngi ïaid lyngba. Bad kaba nga i shyrkhei ka long teng teng i shah ïalam bakla. Kum ki khun samla namar ka jingmut, ka jingpyrkhat, ka jingïeit ka dang jur palat, ka emotion, ka jingsngew ïoh ka dang jur palat. Teng teng ka ïalam bakla ïa ngi. Te nga kwah ban ong ïa phi tang kawei. Naduh ki seng bhalang. I Bah Sanbor mynne i ong katba nang bun ka nang bha. Nga ruh ngan ong kumjuh. Katba nang bun nang bha. Tang kawei ka agenda. Mynta ka agenda jong ngi ka long kumne. Ki aiñ ki kanun ha ka jylla jong ngi ki la don. Kaba ar bad kaba donkam eh ïa ngi nangne shakhmat. Kyrpang ïa ka HANM. Sngewbha. To ngin ïa examine noh mynta. Ngin ïa post mortem mynta ïa ka longïing longsem la jong. Nga kren jngai ïa kane. To ngin ïa post mortem mynta ïa ka longïing longsem la jong. Ki aiñ ki kanun ngi don. Bad ngin nang ïai pynkhlaiñ shuh shuh, ngin nang ïai wanrah shuh shuh ïa ki aiñ lyngba ka bor jong ka Legislative Assembly. Hynrei nga ong ïa phi, lehnoh ei ïa ki aiñ lada ka dewïing jong ngi ka dang shongpher. Lada ka dewïing jong ngi ka shongpher, lehnoh ei. Phin wanrah ka aiñ kaba kumno kumno ruh nga ong phi, lehnoh ei. To ngin ïa phaidien ïa kane khyndiat. Ngin ïa pynlut bor khyndiat. Bad nga khot lang kumba nga ong phi ki seng bhalang baroh. Nga khot nyngkong ïa lade kum u MLA. To ngin ïa phaidien. Bad to ngin pynkylla bamut. To ngin ai ka dawai, namar kane nga i kumba dei ka jingpang cancer. Nga i kum ka jingpang bampong. Ngam lah klet, ong u Professor G G Swell ha kawei na ki rally hangtei hapoh Malki Ground. U thlen u bam tang ïa ki jait jong ngi. Kaba i shyrkhei, u thlen u ktah tang ïa ki jait jong ngi. To U Blei un kyrkhu ïa phi ki khun samla. U Blei un kyrkhu ïa phi ki dkhot bad ki nongïalam jong ki seng bapher bapher. Nga sngew ban ong ngi donkam kum kane ka jingkynmaw. Sngewbha wat sngew jngai ïa ngi ba ngi don ha ka sorkar. Nga ïohi ka jingïashah kynthoh ma ngi kaba la palat. Ong Seng Bhalang te u Prestone dei u nongdiri. Teng teng ka long kata. Hynrei nga ong ïa phi kynmaw bha tang kawei. Ma nga, ka ïing jong nga, ka pateng ka jong nga, ngan ïap ngan im hangne. Hynrei kaba nga kwah, nga mut ban ong ïa phi, ym dei ba phin ong ba kaba ong ma nga kaba dei lut. Ngi donkam ka jingïasyllok. Ngi donkam ka jingïakynduh. Ngi donkam ïa ka jingïa jingmut lang. Bad ïa kaba kum kata ngi pdiang. Te ha kane ka por nga sngewbha ban buh ruh i jingkyntu ba hap ban pyrkhat ruh nangne shakhmat kaei kaba ka seng kan leh 10 snem nangne shakhmat, lane 15, 20 snem nangne shakhmat. Kata dei ka thong kaba ngi, ha ngi hi baroh kiba don hangne ngi donkam palat ïa kata. Kum ka ri bad ka jaitbynriew, haba ngi phai na ba bun ki liang ngi sahdien. Te ngi peit ïa ka jingsahdien jong ka jaitbynriew jong ngi, ka dei kaba lehse ngim don ïa kata ka jingïakitkhia ha la ka jong ka dong, ha la ka jong ka thaiñ, ha ki bynta kiba pher bapher ki imlang sahlang. Hynrei kyrmen ba kane ruh kan dei kawei na ka platform lyngba ka seng HANM ïa kaban ïoh ba kan don ïa ki project kiba lehse kiban long ka jingïarap na bynta ka ri ka jong ngi, na bynta ka state jong ngi ha ki bynta bapher bapher. Khamtam na bynta ki samla, lehse na bynta kiba bun bha kiba ym ïoh kam ym ïoh jam. Ngi peit ïa ka jingeh kaba khraw kaba ka jaitbynriew haba ïadei ki samla ki don mynta, ka jinglynga pisa. Te nga ïohi ba lehse kiba bun pat kiwei kiwei ki activities kiba ngi lehse ngi ki developmental activities kiba wan shane shapoh ri jong ngi. Ki wan, hynrei lehse ka jingwan jong ki developmental activities mynta nga peit ka la long kham stet ban ïa kata ka jingmut jingpyrkhat kaba ngi pyrkhat. Te haba kum kane ngi donkam bha ban sngewthuh ïa kine kiei kiei kumno ngin ïaid nangne shakhmat. Te nga kwah ruh ban pynpaw ba haba wan kine ki development, nga peit mynta ka jingwan ki briew kiba nabar da ki hajar hajar ngut. Shaei jah kita ki samla Khasi ki kynthei bad shynrang. Khlem kheiñ kyrdan ïa u ba phi pule, khlem kheiñ na ka longïing ïa u ba phi wan. Hynrei ngi dei ban don ïa kane ka mynsiem ban ïa kit lyngkor lem ïa ka ri jong ngi, ban ïa shim lem ïa ki kam ki jam kiba bun lehse kiba wan lyngba kine ki developmental activities ha ki dong ki thaiñ jong ngi, se kiba ngi bynnud ban shu peit kai ba ki ïoh kiwei. Te kane dei kawei na ka jingeh kaba ngi ïohi bha, haba nga ruh shimet nga ïoh ban ïaid man ki dong ki shnong constituency ki jong ngi. Ki ud ïa kata ka jingkyrduh kam, ud ïa ka jingbym ïoh kam. Hynrei bun ki kam ruh kiba ngi lah ban trei, hynrei ngim trei. Te nga sngewbha ban kyntu ïa ka seng ba pynïaid nangne shakhmat. Kren lem ïa ki samla ha man ki shnong ki dong ha ka thaiñ ka jong ngi ba kin mih shakhmat bym salia ban trei kano kano kam ha kaba ïadei bad ha ka la ka jong kane ka ri ka jong ngi. Ïa ka HANM la seng ha u snem 2008, ha u bnai September. Ka issue, ka primary issue jong ka HANM ka dei halor u pud u sam. Kata ka dei ka primary issue lane la pynshong nongrim ïa ka HANM halor kata ka nongrim. Kum ki dkhot jong ka seng HANM bad ha ka kyrteng jong ka jaitbynriew, ngi kular ba katba ka issue jong u pud u sam kam pat long, kam pat seisoh, ngin ym shong kti, hynrei ngin ïa khih na kawei ka por sha kawei pat ka por. Ngin nang ïa dawa na kawei ka por sha kawei pat ka por. Bad ngin ym ai wat tang shi inshi ruh ba kan leit sha ka sorkar Assam. Ngi dap da ka jingsngewphuh mut phuh mat ban tip ba ka seng HANM kawei na ki atiar kaba skhem hapoh jong ka jaitbynriew ka jong ngi, phi la kynjoh sha ka 12 snem tam. Ngi tip shai bad ngi sngewthuh biang biang para ri ba ka lynti ïaid sha ka jingkynjoh 12 snem ka jong phi kam shym la dei satia ka lynti kaba suk. Phi hap ban kam ïa ki umbah jong ka jingsngewsih. Phi hap ban kiew ïa ki lum jong ka jingshah tynjuh. Phi hap ban mad ïa ka tyrha jong ka ïing byndi. Ngi hap ban mad ïa ka jingshah tynjuh bor ki jong u lathi, hynrei ka mynsiem ïing ri, ka mynsiem kiad khlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, nga sngew ban ong ba kat nang eh katta nang sku. Na ka liang jong nga shimet bad na ka liang ka HYC bad kumjuh ruh ka CoMSO, ngi dang kwah ban ïohi ba lada ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi ka dawa, bad lada ka jylla Meghalaya ka dawa, nga sngew ban ong ba ki dkhot jong ka HNM, ki dkhot jong ka HYC, ki dkhot jong ka jaitbynriew, ngin nang rung shuh shuh ha ki ïing byndi, ngin nang ïakhun shuh shuh ban pynurlong ïa ki mat bad ïa ki jingdawa jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga sngew ban ong ba ma ngi uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew, haba ngi ïakren ïa ki mat kiba khia jong ka jaitbynriew kum ka jingdawa ïa ka ILP, kum ka jingpynbeit noh ïa u pud u sam, kum ka jingdawa ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka kyrteng kaba phra, ngi la dei ban klet noh ba ngi dawa ha ka kyrteng jong ki seng. Ngi la dei ban klet noh ba ngi dawa ha ka kyrteng jong ki party, lane ha ka kyrteng jong ka dong, lane ha ka kyrteng jong ka thaiñ. Ngi dei ban ong tang kawei ba ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi bad ka jylla Meghalaya jong ngi ka dawa ILP. Ba la ka long kumno kumno ruh na ka liang jong phi, da phi don ma kane bun ki seng ruh, ïaleh katba lah ban don ka jingtreilang kaba kongsan kane kata ki. Shisien ba ngi don ka jingtreilang kan don jingpher kata ka jingbun ki lama ne ka jingbun ki mut seng mo. Ngi don kyrhai ki shipai ka ri, ki kloi ban len ïa lade namar la ka jaitbynriew. HANM la 12 ki snem. Nongshun ka ri em kam ju pyndem. Rai eh rai dam khlem bai nong bai ni. Hadien ka jingshah pynïap ïa ki shipai phareng, ki shipai Khasi. Wat poi ki shipai phareng ban ïaleh pyrshah ïa ki shipai Khasi. Ka dong ka sang ki win ka ba ka sing ka dang sawa. La dei ka pyrta shnong ba kin ïa sum marjan marpa.